Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ba sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te paralok, ha kane ka video mynta to ngin peit sa kane kawei pat ka notice ka khwai dohkha kaba dei ka 27 tarik bnai ba 12, 2025. Ha kaba ka dor jong ka bai tiket ka dei 1500 tyngka shi rwiang uwei khwai. Katba ka prize kaba nyngkong ka dei haduh 5 lak tyngka bad haduh ba 10 un nang ïoh ha ka kyrdan kaba 1 lak. Te mynta khlem da pynslem to ngin pule noh ïa kane ka notice naduh kaba sdang. Ka Jacob Khwai Dohkha ïa kaba yn pynïaid da i Bah P Nongrang, S Imlieh bad i Bah K Kurbah. Ka jaka ka dei ha Umroi Umktieh, Ri Bhoi District, bad ka tarik ka dei ka 27 tarik bnai ba 12, 2025. Ka por khwai kan dei 9 shiteng mynstep bad kan kut ha ka por 3 shiteng janmiet. Ka dor jong ka bai tiket ka dei 1500 tyngka shi rwiang uwei khwai. Ki prize ha katei ka sngi pat ki long kumne. Uba nyngkong un ïoh 5 lak, uba ar 2 lak, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 1 lak, uba hynñiew 1 lak, uba phra 1 lak, uba khyndai 1 lak, uba 10 ruh un ïoh 1 lak. Uba 11 un ïoh 30,000, bad uba 12 un ïoh 20,000. Nangta ki consolation prize ki don 20 tylli kiba nang ïoh haduh 4,000, 4,000 marwei. Nangta ha katei ka sngi kan sa don ruh sa ka lucky draw. Ha kaba ka prize kaba nyngkong jong ka lucky draw kan ai da ka Bolero tip top condition lane da ka pisa kaba 5 lak tyngka. Ka prize kaba ar 1 lak, kaba lai 1 lak, kaba saw ka dei 50,000, bad kaba san ruh ka dei 50,000. Ka dor jong ka bai tiket lucky draw ka dei 300 tyngka kawei ka tiket bad 500 tyngka pynïoh ar tylli ki tiket. Ka por pynlehkai ïa ka lucky draw ka dei ka por 3 baje janmiet. Te kum ban shu pynkynmaw khyndiat na ka bynta jong phi ki paralok rawan baroh ba ha ka Jacob Khwai Dohkha kaba dang shu dep ha kane ka jaka kata ha Umroi Umktieh, Ri Bhoi District, ha ka 1 tarik bnai ba 11, 2025. Ba wat la na ka liang jong ki nongpynïaid ki don ka jingduhnong ha katei ka sngi, hynrei ïa ki prize pat la sam beit katkum ba la thad ha ka notice khlem da pynduna lane pynjah tang kawei ruh ka prize na ka bynta jong phi ki paralok rawan baroh. Kumta na ka bynta kane ka 27 tarik bnai ba 12, 2025 ruh khlem da buh jingartatien na ka bynta jong phi ki paralok rawan baroh, lada ka jingpoi jong ki rawan kan bun lane kan duna, hynrei kane ka Jacob Khwai Dohkha kan jait beit shakhmat katkum kine ki prize kiba la thad ha kane ka notice. Lada duhnong lane ïohnong ruh kam don jingpher na ka bynta kata, hynrei katkum na ka nongpynïaid ki la ong hi ba ka Jacob Khwai Dohkha kan jait beit shakhmat. Te kumta ruh na ka bynta jong phi ki paralok rawan khlem don jingartatien ïa kata ka Jacob Khwai Dohkha ha kane ka sngi ka 27 tarik bnai ba 12. Ba lada ka jingpoi jong ki rawan kan bun lane kan duna, hynrei ki prize kin long hi kumba la thad ha kane ka notice. Yn shah ban buh jaka ha ka 26 tarik bnai ba 12, 2025 ha ka por 12 baje mynsngi. Kata yn ai ban buh jaka da u dieng lane da u siej. Yn ai por 1 kynta ban weng noh ïa ki dieng bad ki siej. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na ka pung. Bad ym shah ban pynshai jingbam katba ym pat dei ka por khwai. 8 kwintal ha ka 17 tarik bnai ba 12, 2025 ha ka por mynstep. Bad ha katei ka sngi khwai kin sa don ruh sa ki nongdie wieh die khñiang. Nangta na ka bynta ki dukan, khamtam na ka bynta wat kito kiba die kwai, die um, ym lah ban buh, ym lah ban die khlem da ïoh jingbit na ki nongpynïaid khwai. Te khyndiat ka jingpynshai na ka bynta kito ki dukan kiba wan die jingdie ha katei ka sngi. Ïa ki dukan ne kiba die jingdie kum kiba die kwai, die um, ym lah ban die, ym lah ban die khlem da ïoh jingbit lypa na ki nongpynïaid. Ym shah ban die kiad lane dih kiad hapoh area jong ka pung. Shisien ba dap ki prize ki rawan kim dei ba shuh ban pynthut ïa ka Jacob Khwai Dohkha khnang ba ka Jacob Khwai Dohkha ha katei ka sngi kan ïaid beit shakhmat. Te na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nambar kiba don ha kane ka notice. Te paralok nga tharai phi la shai halor kane ka Jacob Khwai Dohkha kaban sa long ha ka 27 tarik bnai ba 12, 2025 ha Umroi Umktieh, Ri Bhoi District. 1500 tyngka ka dor jong ka bai tiket, hynrei ka prize kaba nyngkong ka dei haduh 5 lak, katba haduh ba 10 pat un nang ïoh ha kyrdan kaba 1 lak. Ruh na ka liang jong ka lucky draw, ba ïa ki tiket lucky draw pynïoh tang ha katei hi ka sngi naduh mynstep haduh ka por shon pynlehkai ïa ka lucky draw. Bad ka por pynlehkai ïa ka lucky draw ka dei ha ka por 3 baje janmiet. Kumta ïa ka tiket lucky draw phi lah ban ïoh shuwa ka por 3 baje ha katei ka sngi. Khublei shibun.